Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ka jinghikai kaba nga la wanrah sha phi ha kane ka sngi, ka dei ka jingong wan lane ka jingkhot wan. Te ngin ïa phai beit beit sha ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa peit na u Mathaios ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 28. Aïu ka Baibl ka ong? To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka khot. Kane ka jingkhot ka dei ka jingkhot kaba kynja mynsiem. Namar nga i don bun kiba don hapdeng kata ka jingthait kaba kynja mynsiem. Bad ka ktien ka jong U Blei ka khot, ka ong wan. Wan ha U Jisu, phin ïoh ïa kata ka jingjahthait kaba kynja mynsiem. Te nga la peit thuh bha ïa ka jinglong jong ki briew ha kane ka pyrthei. Nga ïohi haba hangne hapoh shnong jong ngi, haba u rangbah shnong u la phah ban pyrta shnong ba lashai un sa wan u MLA lane u MDC ba un wan ban ai jingai sngewbha na ka bynta ki baduk. Te nga ïohi kiba bun ki ïaleit ban ïaïeng da u lain. Ki ïaleit kloi ban leit shim ïa kita kiei kiei kiba uta u MLA u la wanrah ban ai sha kita ki briew. Te hynrei haba ïa phai pat sha ka ktien ka jong U Blei nga ïohi don bun ki briew kiba don hapdeng ka jingthait kaba kynja mynsiem. Hynrei haba ka ktien ka jong U Blei ka khot, ka ong wan ngan pynjem, kaba mut wan ngan pynsting. Hynrei kiba bun kim da shim khia bad kim da don ïa kata ka jingshaniah kaba skhem ba lada wan shisha ha U Jisu, U Jisu un pynjah shisha ïa kata ka jingthait. Te hynrei nga kwah ban ong ïa phi, lada phi wan, phin ïoh shisha ïa ka jingthait. Lehse don napdeng jong phi, phi khia namar ki khun ki jong phi, ne phi khia namar u lok jong phi, ne phi khia namar ki para lane kmie lane kpa bad kumta ter ter. Nga ong ïa phi, wan da ka mynsiem baroh, wan da ka dohnud baroh ha khmat jong U Jisu, phin ïoh shisha ïa kata ka jingjahthait kaba kynja mynsiem ba ka ktien ka jong U Blei kam shym la shu khot kai, hynrei ka la khot da kaba shisha bad ka ktien ka jong U Blei kam ju kren kai. Nga dei ka briew kaba shisien ba nga la pule ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit beit, ba nga shaniah beit, ba nga leh beit, bad bun sien nga ju mad ïa ki kambah ha ka jingim ka jong nga. Namar balei? Namar ba nga don ïa kata ka jingngeit kaba skhem. Dei namar kata ka daw nga pynshlur ïa phi ruh, haba phi pule ka ktien ka jong U Blei, haba phi leh ïa ka ktien ka jong U Blei, don ruh ïa ka jingshaniah, haba ka ong ngeit simple, te kan wanrah ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ha ka jingshisha ka dei ka jingkhot, ka dei ka jingkhot kaba kynja mynsiem. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ba la don shisien kawei ka jingjia kaba shisha. Te kaei kaba jia, u don uta uwei u briew. Te uta u briew, uta u briew um dei uba la long Khristan. Uta u briew um dei uba la long Khristan, te ka don kawei ka jingïalap ha kawei ka jaka. Bad une u briew pat u la shu sngap kumto. U la shu sngap, bad haba u sngap, u ïohsngew ba uta u nongïalap u la kren ïa kane ka bynta ba lada phi wan ha U Jisu un pynsting ïa kata ka jingthait. Un pynjem ïa kata ka jingthait. Bad une u briew ruh u la kynmaw ïa kane kaei kaba une u nongïalap u la ïalap ba ïa kane ka bynta kaba ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Te hadien katto katne por, une u briew u dei u nongrep. Te kaei kaba jia, u leit shapoh ka pynthor ka jong u ba ka la dei ka aïom ban ot ïa u kba. Te ha kito ki por te um dei kum ka por mynta, ka por mynta te wat sha nongkyndong nga ïohi kiba bun ki la ïa kit da ka kali. Te hynrei ha kito ki por pat kiba mynshuwa nga ïohi ba ki briew ki hap ban kit da ka met. Kim don kali ha ki por kiba mynshuwa, kiba don ruh ki dei beit tang kiba riewspah. Um dei kum mynta te ki la shu reserve bad ki la ju ïa pynkit da ka kali hi namar ka pyrthei mynta ka pyrthei kaba kham suk. Te haba u la kit ïa uta u kba, te u la khia bha kata ka jingkit, bad haba u la khia, u la kynmaw liak ïa itu i bynta ba utu u nongïalap u la kren. I la kynmaw ba, oh, lada khot ïa U Jisu Kaba mut u Jisu un sa wan ban pynsting ïa kane ka jingkit, te u la pynshet noh ha khyndew ïa uta u kba. Bad haba u la pynshet ïa uta u kba hapoh khyndew, te u la duwai kein, u la duwai simple beit, u la shu ong beit, Jisu, nga la ïohsngew ba u la don uto uwei u nongïalap uba ong ba lada ngi khia ka jingkit, lada ngi ïathuh ha me, lada ngi wan ha me ha kata ka jingduwai, kaba mut men sa pynsting. Te tang dep kumta hi u la amen noh hi katkum kata ka jingïathuh ka jong uta u briew. Te ha ita i jingtlot i jong u, ha ita i jingsngewthuh i barit i jong u, wat lada um pat long Khristan ruh. Te ynda la dep nangta pat u la pyrkhat, la nga kit mynta te ngan sa sting kane ka jingkit ka jong nga. Te u la shim ïa uta u star, u la kit biang. Bad haba la kit, u sngew pynban ba ka dang khia hi kumjuh. Te katba u dang pyrkhat u ong, uto u nongïalap imat u la shu thok, u la shu kren bieit, u ong ba lada khot ïa u Jisu, ka mut lada wan ha u Jisu ha kata ka jingduwai, ka mut ngan sa sting. Te hynrei kumno pat nga khlem sting? Te hynrei katba u dang puson hi kumta, u khlem pat kut hi kata ka jingpuson, u la wan uwei u briew. Da wan uwei u briew, uta u briew u ong, phi khia, aine ngan ïarap pynkit lang ma nga. Bad uta u briew ruh da kaba kmen u la ai kein, ki la ïaphylliew kein marshiteng, da ïaphylliew marshiteng te la sting. Te ha kata hi kajuh ka por ka wan ka jingkren na u Mynsiem jong U Blei ba haba ki khot ïa U Blei, ka mut U Blei um wan direct da ma u hi. Hynrei U Blei u wan ban rung lyngba jong ki briew, ba ki briew pat kin ïoh ban ïarap ïa u. Bad dei hangta u sa sngewthuh ba pleng ka ktien ka jong U Blei kam shym la kren kai. Haba u khot, U Blei u ïohsngew, bad haba u wan, u wan lyngba jong ki briew, pyndonkam da ki briew ban wan ban ïarap. Te naduh kata ka por une u briew u la kylla long pat u briew uba ngeit ïa U Blei. Namar balei? Namar ba ka jia ka kam bah ha u. Balei ka kam bah ka jia ha u? Mar syn khot U Trai ruh u la jubab da kaba u phah pat da kita ki briew ki jong u ban wan ban ïarap ïa u. Ka daw ka long ba da ka jingsngur, ha ka jingshisha kane ka jingkhot, kane ka jingkhot kaba kynja mynsiem. Kam dei ka jingkhot kaba kynja met, kaba u Jisu u ong, wan ha nga ngan pynsting. U Jisu u khot ïa kane kaba kynja mynsiem. Hynrei namar une u briew u long uba sngur ka dohnud ha kata ka jingpop, ka jingbym pat sngewthuh ka jong u, te hynrei U Blei u leh wat ïa kata ruh. Bad ïa kane nga ruh nga la mad. Teng teng haba nga la khia nga rah kiei kiei, nga ju khot ïa u Jisu, nga ju ong, ne Jisu nga thait palat, to phah seh Jisu, ïano ïano ban wan ban ïarap ïa nga namar nga khia. Bad u ju phah ïa nga ban wan ban ïarap mano mano. Te nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka bynta, ka jingkhot, kane ka jingkhot kaba kynja mynsiem, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, lada phi nang ban wan sha kata ka jingkhot kaba u Jisu u ong to wan ha nga, wat na ka bynta ka met ka jong phi ruh un pynsting ïa phi khlem pep. Lada ïa une u briew, lada ïa nga, U Blei u jubab. U ong ïa nga wan, nga ruh nga wan, ba haba nga wan ha ki jingduwai, haba nga khot ïa u, u ruh u jubab. Te ïa phi ruh un jubab. Te hynrei khamtam na ka bynta kaba kynja mynsiem, namar na ka bynta kaba kynja met, ki dang don ki lok ki jor ki jong phi kiban ïarap ïa phi. Hynrei na ka bynta kaba kynja mynsiem te ka dei beit tang lada phin wan ha u Jisu. Namar kata nga ong ïa phi, ïoh phi thait palat, ïoh phi pyrkhat palat na bynta ka ïing ka sem, phi khuslai palat, kata ka jingkit ka jong phi ka khia palat. Wan ha u Jisu da ka mynsiem baroh, wan ha u Jisu da ka dohnud baroh. Dei tang kata hi kaba lah ban pynjah thait ïa phi. Shim seh ïa ka nuksa na une u briew uba don ïa kata ka jingngeit kaba sngur. Bad kumjuh ruh na nga, nga long ka briew kaba ngeit beit simple ïa ka ktien ka jong U Blei. Shisien ba la thoh ngeit beit, leh beit, kam bah ruh ka jia beit. Te ka kam bah kan jia ha ka ïing ka sem ka jong phi, bad phin mad shisha ïa kata ka jingjahthait kaba kynja mynsiem. Te ngin ïa phai pat mynta sa sha kawei pat ka bynta, wan sha kaban lait im. Wan sha kaban lait im, ngin ïa peit Genesis ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba nyngkong. 7 nyngkong, Genesis 7 nyngkong. Ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong. 7 nyngkong. Ka ong kumne. Te U Trai u la ong ha u Noah, to khie leit ma me bad ka ïing jong me baroh shapoh kata ka ïing, naba ïa me nga la ïohi u bahok ha khmat jong nga. ha kane ka pateng bynriew. Kane ka jingkhot kam dei ka jingkhot kaba kynja mynsiem. Kane ka jingkhot ka dei ka jingkhot na ka bynta kane ka met, na ka bynta ka jingim. Tangba kane ka jingkhot pat ka dei na ka bynta kita kiba la ïoh pynim ïa ka mynsiem. Ym dei ïa ki bym pat ïoh ïa ka jingpynim ïa ka mynsiem. Te ka jingthmu ka jong U Blei hi naduh Genesis u la thmu ban phah ïa U Jisu ban wan sha kane ka pyrthei. Te haba u la ïohi ba ka pyrthei ka la pyut plak da ka pop, U Jisu, U Blei haba, map ïa nga, U Blei haba u la ïohi na bneng ba kata ka pyrthei ka la pyut bad U Blei um pat kwah ban pynduh pyndam noh ïa kane ka pyrthei namar ka jingthmu ka jong u naduh Genesis hi ba un sa phah pat ïa U Jisu. Bad haba u la ïohi ïa ka ïing jong u Noah, u la ïohi ïa u Noah ba ka long ka ïing kaba tip ïa u, kaba ïeit ïa u. Bad ngi ïohi hangne ba U Blei u khot ïa u Noah namar ba kam pat dei kata ka por ba ka jingim jong u Noah kan leit noh na kane ka pyrthei. Te dei na kata ka daw ba haba U Blei u la thmu ban pynshlei noh da ka um ïa ka pyrthei hi baroh kawei, u la khot sha ka ban pyllait im ïa kaei, ïa ka doh. Ym dei ïa ka mynsiem, ïa ka mynsiem kane kam kren ïa ka mynsiem hynrei ïa ka doh. Bad haba u Noah ruh u la sngew ïa ka sur ka jong U Trai, ïa ka sur ka jong U Blei, u la leh. Bad haba u la leh, u la ïoh kata ka jinglait im. Bad haduh kat kine ki sngi ngi sa roi haduh katne dei lyngba ka pateng bynriew kaba hiar pateng pat na u Noah bad kumta ter ter namar baroh ki la ïa ïap lut ha kato ka por. Te hynrei lyngba ka ïing ka jong u Noah pat la roi biang ka pyrthei katne. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi halor jong kane ka bynta, nga kwah ban ong ïa phi lada U Blei u dang ibit ïa ngi ba ngin im ngin sah ha kane ka sla jong kane ka pyrthei. Lada ka wan ka nemsniew ne, la ka wan ka jingïap them ne, lada ka wan u khñiuh jumai ne, lada ka wan sa kaei kaei ruh, lada ngi long hi kita kiba U Blei u ïohi ba ka hok ka jong u ka don ha ngi lyngba U Jisu, kaba mut un sa khot ïa ngi ban pyllait ïa kane ka jingim ka jong ngi. Katba u dang ibit hi ïa ngi ba ngin im hangne ha sla jong kane ka pyrthei, lada jia sa kaei kaei ruh, wat nym khih khuslai namar U Blei un sa khot kyrpang ïa phi kumba u la khot kyrpang ïa u Noah sha ka ban pyllait im ïa kane ka met ka jong ngi. Katba u dang ibit ïa ngi ba ngin im hangne ha sla jong kane ka pyrthei, dei namar kata wat nym khih khuslai. U Blei un sa khot. U Blei jong ngi um pat kylla, u dang long beit u juh hi mynnin mynta bad shaduh kiba bymjukut. Namar kata kumba u la khot ïa u Noah ban lait im ïa kane ka jingim kaba ha kane ka pyrthei sngi, kumta un khot ïa kita kiba don ïa kata ka hok ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong kumno? Ka ong, te U Trai u la ong ha u Noah, to khie leit ma me bad ka ïing jong me baroh shapoh da ka ïing lieng, naba ïa me nga la ïohi u bahok ha khmat jong nga. U Blei u la ïohi ïa u Noah ba u long u bahok ha khmat jong U Blei, namar kata ka la don kane ka jingkhot kaba kyrpang ban pyllait ïa ka jingim jong kane ka met, ym dei ïa ka mynsiem. Te hynrei kane ka jingkhot kumba nga la ong shakhmat, ngan ban biang sa shisien, ka long ïa kita kiba la ïoh im ïa ka mynsiem. Ka dei tang kita kiba ïaid ha ka hok ka jong U Blei, ka dei tang kita kiba la ïoh ïa ka jingpynim kaba shisha na U Blei, ki bym shym la lehkai ïa ka hok ka jong U Blei, kan don ka jingkhot kaba kyrpang kumba khot ïa no, kumba khot ïa u Noah bad ïa ka ïing jong u Noah. Namar kata kam ju lehnohei ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Wat ju sheptieng, ka mat wan ka nemsniew, ka mat wan ka kaei kaei, mat wan ka jingïap them kaei kaei, wat nym khih khuslai namar U Blei jong ngi un sa khot kyrpang. Ïa kita hi kiba ïeit ïa u, un sa khot kyrpang ba ngin lait na kiei kiei ki jingjia kiba sniew ha kane ka pyrthei, lada um pat ibit ïa ngi ban shim noh na kane ka pyrthei. Un ym shah ïa ngi ba ngin shu ïa ngam jyllop kum kito ki briew kiba pop ha ka por jong u Noah. Hynrei kumba u la ri kyndong ïa u Noah, u la khot sha kata ka ban lait im, kumta hi un khot ïa nga bad ïa phi ruh. Amen. Te ngin peit pat mynta. ba sa kawei ka bynta pat wan na ka bynta ka jingpynkhuid ïa lade. Wan na ka bynta ka jingpynkhuid ïa lade. Ngin ïa peit Isaïah ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 18. Isaïah 1:18. Aïu ka Baibl ka ong? Ale te to ngin ïa sait nia lem, ong U Trai, la ki pop jong phi ki long kiba saw haiñ, kin lieh kat ka ïor. La ki saw bthuh, kin long kum u ñiuh langbrot. Ka ktien ka jong U Blei ka khot shuh shuh ïa ngi ba ngin wan sha ka jingpynkhuid ïa lade. Balei U Blei u khot ïa ngi ba ngin wan sha ka jingpynkhuid? Ka daw ka long ba U Blei jong ngi u long uba khuid. Te u khot ïa ngi ruh ba ngin long kita kiba khuid. U khot ïa ngi ruh ba ngin long kita kiba khuid, namar U Blei um ju lah shah ïa ka jingbymkhuid. Ha ka por ba U Jisu u kiew halor ka diengphna, um lah ban peit ïa U Jisu ha kato ka por. Ta ka daw U Jisu u ong, A Blei, A Blei, balei me ïehnoh ïa nga? Ka daw ka long ba U Jisu u kit ïa ka pop ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ba U Blei um lah ban peit. Te kumjuh hi ïa nga bad ïa phi, lada ngi long kita kiba la tngit ha ka jinglong pop ka jong ngi, lada U Blei um lah ban peit ïa ngi, ka mut um lah ban kyrkhu ïa ngi. Dei namar kata ka daw u la phah noh ïa U Jisu ban wan ban ïap halor ka diengphna, ban ïap na ka bynta ki pop ki jong ngi, ban ïoh ban pynkhuid ïa ngi haba ngi ngeit ïa U Jisu, haba la sait ïa ngi da ka snam ka jong U Jisu. Balei? Namar ba U Blei jong ngi um hun ïa ngi ban shu ïeh kumto, hynrei ba u da kwah eh ban kyrkhu ïa nga bad ïa phi. Dei namar kata ka daw ba u khot ïa ngi sha kata ka jingpynkhuid. Namar kata ka ktien jong U Blei ka khot ba lada ngi wan, U Jisu un ïoh ban ïasaid ryngkat bad ngi ha khmat jong U Blei, bad ngin long kiba khuid, bad haba ngin long kiba khuid, ka mut ngin ïa don bynta bad U Blei. Bad haba ngin ïa don bynta bad U Blei, ka mut ki jingkyrkhu U Blei un ïoh ban theh ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Namar kata u khot ïa ngi sha ka jingpynkhuid. Namar kata nga kwah ba ngan ong ïa phi ba lada phi dang bam ïa ki jingbam kiba jaboh kiba jakhlia, wan ha khmat jong U Jisu ha ka jingduwai. Un sa ïasaid ryngkat bad phi. Lehse phim pat lait na u kwai, phim pat lait na u sikret, phim pat lait na ka kiad, phim pat lait na ki jingpyrkhat ki jingmut kiba jakhlia, lane na kiba peit ïa kine ki phlim kiba jakhlia bad kumta ter ter. Lane na ki jingïamai, na ki jingïania kaba pynjaboh, kaba pynjakhlia ïa ka jingim ka jong phi, wan sha U Jisu da ka mynsiem baroh, wan da ka dohnud baroh, phin sa lait. U Blei un sa pynkhuid ïa phi. Ka Baibl ka ong kumno? Ka ong kin sa lieh kat ka ïor, la ki saw bthuh kin sa long kum u ñiuh langbrot. Wan ha khmat jong U Blei, un sa pynkhuid ïa phi man la ka sngi, wan ha ka jingduwai. Phi tip, lada phi long kiba khuid, ka don ka nong kaba khraw bha. Nga la experience bha ïa kane, namar kata nga kwah ma phi ruh phin ïoh jingkyrkhu. Ngam kwah tang ma nga ba ngan ïoh jingkyrkhu. Nga kmen bha ba ngan ïathuh lem sha kiwei ïa kaei kaba nga nga ïaid lynti, ba nga da kwah eh ba baroh phin ïa ïoh bynta ïa kaei kaba nga nga la mad. Bad nga da kwah ba phin ïoh kham palat ruh ïa kaba nga la ïoh. Nga kmen palat. Nga don ïa kata ka mynsiem kaba nga don ïa kata ka jingkmen kaba khraw haba nga ïohi ki briew ki ïeit ïa U Blei. Nga kmen haduh katta katta. Nga dap da ka jingkmen kaba khraw. Nga kwah ban ong ïa phi, don ki briew kiba ong tang ka kiad lane tang u khaini bad kumta ter ter kiba kham sniew. Te hynrei u kwai te um lei lei. Te hynrei nga kwah ban ong ïa phi, lada phi bam kwai, ngam ong ba phin leit dujok. Te hynrei lada phi bam kwai, ki jingduwai ki jong phi kim kiew stet sha bneng. Kan slem bha lada phin duwai. Lada phin duwai na bynta ka ïing ka sem ka jong phi, phin slem bha ban ïoh ïa ka jubab. Don ruh teng teng, don ruh ki jait jingduwai kiba phi lah ban ïoh jubab, bad don ruh ki jait jingduwai kiba phim lah ban ïoh jubab. Hynrei lada phi kiar lut ïa ki jingbam kiba sniew, wat u kwai ruh phi kiar, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ki jingduwai ki jong phi ki long kiba stet bha, kiba kiew stet. Lada phim pat ïoh jubab, kata ka mut kam pat dei ka ïa, te hynrei lada ka dei hi ka bynta kaba U Blei un jubab, ka mut un jubab beit. Te hynrei lada phi dang bam kwai pat, wat ïa kaba phi dei ban ïoh ka jubab ruh, hynrei phin ym ïoh ka jubab. Kan slem bha, namar teng teng don ki briew kiba kim ïoh lut ïa ki jubab baroh khoit. Te hynrei nga sngewthuh ba haba nga duwai, ngam dei ka briew kaba stad bha ban duwai, hynrei haba nga duwai ki jingduwai kiba nga duwai ki kiew beit wat sha bneng. Haba nga donkam ei ei ruh nga pan beit na U Trai ba U Trai ruh u ju ai ïa nga. Te ïa kaei kaba nga donkam bad nga ju pan ruh da ka jingsngewthuh, da ka jingshemphang, ym dei ba U Blei u ai nga shu pan gulmar, nga shu pan bieit, hynrei nga da pan da kata ka jingstad, da kata ka jingshemphang ïa kata kaba nga da donkam shisha, bad ki jingduwai jong nga ruh ki long kiba kiew beit wat sha bneng. Namar balei? Nga ju ïaleh ban pynkhuid met bad mynsiem. Wat ïa kine ki jingmut jingpyrkhat jingtharai sniew ruh nga ïaleh ban kiar ruh, wat lada ka dei eh ïa nga ba ngan tharai ruh ngam ju tharai, lait tam ba nga la ïohi da ka khmat la jong. Te ka mut nga la ngeit ba ka long kumta, bad nga sa pynsngewthuh ïa kita kiba nga dei ban pynsngewthuh, hynrei ban shu pyrkhat sniew hi ngam ju pyrkhat. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi, lada don na pdeng jong phi kiba dang jaboh ha kano kano ka bynta, la ka long kaba kynja met ne kaba kynja mynsiem ne, nga kwah ban ong ïa phi, wan sha U Blei. Phin lait, wan da ka dohnud baroh. Namar bun ki briew ki la thmu da ka met, da ka doh, da ka jinglah hi ban lait ïa ka kiad. Teng teng ki la lait ar bnai, lai bnai, teng teng shi snem ar snem ruh, hynrei ki ngop biang. Hynrei kita kiba wan da ka jingduwai, nga kwah ban ong ïa phi, kin lait beit war, kin lait beit phar. Don ki briew kiba ong ba da ïeh ïa ka kiad te ka mut hap ban ïeh khyndiat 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 khyndiat. Te hynrei kita hi kiba wan da ka bor ka jong U Blei, da ki ïeh tang shi sien ïeh ruh um ju lei lei re. Hynrei kita hi kiba wan da ka bor lade te ki hap ban pynduna khyndiat khyndiat. Hynrei kita hi kiba ïeh da ka bor ka jong U Blei ki lah beit ban ïeh. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, beh sha ka jingpynkhuid, khnang ba ki jingduwai ki jong phi kin long kiba kiew stet, ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Namar lada phi long ki briew kiba leh khuid, lada ki wan ki briew kiba jaboh bha ban wan ban shong hajan jong phi, nga ngeit phin ym lah shah. Lait tang kita kiba la don da u Mynsiem jong U Blei ki lah ban shah. Te hynrei ha kajuh ka por hi U Blei jong ngi ruh um lah shah. Te namar ba U Blei jong ngi pat u long U Blei babha, haba um lah shah ruh u phah pat U Trai ban wan ban pynkhuid ïa ngi. Dei na kata ka daw nga ruh nga ong ïa phi, wan sha kane ka jingpynkhuid ïa lade bad met bad mynsiem, wat nym hun ban im ka jingim kaba pynjaboh ïa lade. Namar ka jingpynjaboh ïa lade hi ka pynjot noh ïa ka mynsiem, bad kata ka jingpynjot ïa ka mynsiem ka wanrah ïa ka jingkyrkhu naduh nangne na pyrthei bad shaduh ba kut jong kane ka pyrthei ruh. Te ngin ïa peit pat mynta, wan sha ka jingïasyllok bad U Blei. Ngin ïa peit Isaïah 41, ka dkhot kaba nyngkong. Wan sha ka jingïasyllok bad U Blei. Isaïah 41, ka dkhot kaba nyngkong. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno: To sngap noh jar ha khmat jong nga, to ko ki dewlynnong bad ki kynja bynriew kin pynthymmai ïa la ka bor, to kin ïa wan hajan. Ynda kumta to kin ïa kren, to ngin ïa wan lang sha ka jingbishar. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ba ngin wan sha ka jingïasyllok, kaba mut wan ban ïakren bad U Blei. Haba ong ban ïakren bad U Blei, kam da dei eh tang ba phi duwai na ka bynta ki jingdonkam ki jong phi, lane phi duwai na ka bynta ki lok ki jor ki jong phi, phi duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Te hynrei kane ka jingïakren kam pat kut tang kata. Phi hap ban don ruh kata ka jingïakren kaba long tang ma phi bad U Blei, tang shaphang jong phi bad shaphang jong U Blei. Nga kwah ban pynshlur ïa phi khnang ba phin sngewthuh ïa ka sur ka jong U Blei. Lada mynta phi don paralok, phi ïa ïeit bha bad ito i paralok jong phi, bad man la ka sngi phi ïakren bad i, ka mut phi tang shu ïohsngew ïa ka sur ka jong i, phi la sngewthuh ba, oh, i dei i paralok i jong nga, i dei ita, i dei ita. Kumta hi lada phi pynmlien ban ïakren bad U Blei, ngan ïathuh ïa phi, phin sngewthuh bha ïa ka sur ka jong U Blei. Lada u kren ha kano kano ka por ruh phin sngewthuh. Nga dei ka briew kaba practice bha ban ïakren bad U Blei, bad nga kwah ban ong ïa phi, U Blei jong ngi kumba u kren ha ki por kiba la leit noh, u kren ïano, ïa u Samuel ruh u kren. Bad U Blei jong ngi kumba ngi la ïakren, u kren ïano, u kren ïa u Noah, u kren ïa u Abraham, bad kumta ter ter. Te don ki briew kiba pyrkhat ki ong ni best ha ki por kiba mynshuwa te U Blei u kren. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, haduh mynta U Blei u kwah ban kren ïa ki briew. Tang ba kumba nga la ong ïa phi mynne, ba ngi dei ban long kiba khuid, te ka mut ngin ïoh ban ïakren bad U Blei. Lymda kumta ngin ym ïoh ban ïakren bad U Blei. Te ïaleh ban ïakren bad U Blei. Nga ju ïakren beit bad U Blei kumba nga ïakren bad phi kumne, nga ju ïakren bad u, bad haba nga kylli jingkylli u ju jubab beit wut wut, u jubab. Kumto kumba nga la ïathuh ïa phi ba lada don na pdeng jong phi kiba phohsniew, phim sngewthuh ïa ka jingphohsniew, te haba phi la ïathuh, ki don katto katne kiba la phone ïa nga kiba ïathuh, nga tang shu ong Jisu ka mut kumno kane, te u ruh u la ïathuh ïa nga ïa ka jingmut jong kata ka jingphohsniew. Te nga ju ïakren bad U Blei na kawei ka por sha kawei ka por, haba nga donkam ïa kaei kaei nga ju ïathuh sha u. Te teng teng u wan ban kren direct, teng teng u kren ha ka mynsiem ka jong nga, teng teng u wan kren ha ka jingphohsniew ka jong nga. Te hynrei u kren beit, u jubab beit. Te U Blei jong ngi u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin ïakren. Ym dei ba u kwah tang ïa nga marwei, hynrei u kwah ïa ngi baroh khoit, hynrei teng teng ki briew ki la shu kut noh tang haba pan ei ei ha ka por ba ki duwai. Hynrei ka jingïakren personal ruh phi hap ban don bad U Blei. Phi lah ban ïakren kiei kiei ruh. Kren beit, nga practice beit ha kano kano ka bynta ruh phi lah ban kren. Te ha ka por phi duwai phi la pynkut ruh, phi kren kein ïa U Blei, ong Trai ïoh nga la kumba kylla kren, map ïa nga, nga long tang ka briew lane nga long tang u briew. Kren simple beit. Te ka mut U Blei u sngewthuh ïa kata bad un nang hikai ïa phi na kawei ka por sha kawei ka por kumno ba phin kren bad U Blei. Bad haba phi ïaroh ïa U Blei ruh, haba phi kren ïa U Blei, ki jingrwai, ki jingïaroh, ki jingduwai, ka rukom pule Baibl ka jong phi baroh kan long kaba kiew ha khmat jong U Blei. Ïaleh ban pynmlien beit ban ïakren bad U Blei. U Blei u kwah bha ban ïakren bad phi. Lada phi man la ka sngi phi ïakren bad ki khun ki jong phi, phi tharai U Blei um kwah ban ïakren bad phi? U Blei u kwah bha ban ïakren bad phi. Tang ba bun bha ki briew kim ju practice ïa kane, hynrei practice, wat ju ong ngam nang ban kren bad U Blei. Kumba phi kren bad i mei i jong phi, kumta kren bad U Blei. Nga ju kren beit, ym don nonghikai mano mano ruh ïa nga. Mynba nga la sdang ban shakri ïa U Trai, U Mynsiem U Blei hi u ju hikai ïa nga. Bad dei namar kata ka daw nga ruh nga kwah ban hikai ïa phi, nga kwah eh ba phi baroh phin ïakren bad U Blei. Ngam kwah tang ba nga marwei ngan ïakren bad U Blei, hynrei nga kwah phi baroh phin ïakren bad U Blei, phin suk bha ban ïaid lynti. U Blei u ju wan ïathuh ïa nga kiei kiei kiba rieh. Bad haba nga pule ka ktien ka jong U Blei ruh, u ju hikai ïa nga kumno ba ngan hikai pat ïa kiwei. Namar kata nga pynshlur ïa phi baroh ba phin long kita ki briew kiba sngewtynnat bha ban ïakren bad U Blei. Te ngin ïaid beit beit sha ka ktien, ïa phai biang sha ka ktien ka jong U Blei. Te wan na ka bynta ban pynhun ïa lade. Ngin ïa peit Isaïah 55. 55 ka dkhot kaba nyngkong. 55 dkhot ba nyngkong, wan sha ka bynta ban pynhun ïa lade. Aïu ka Baibl ka ong? Ka ong, kaw, ka mut ka jingpyrta. Jar uba sliang, to wan sha ki um. Bad uta u bym don sbai, wan thied bad bam. Wan kein to thied ka waiñ bad ka dud khlem sbai bad khlem dor. Kane ka dei kata ka jingpynhun, haba phi dih um, haba phi sliang, ka pynhun ïa phi. Bad ka dud ruh, kata ka jingbam ruh ka dei kaba pynhun ïa ka met ka jong ngi. Bad ka ong kumno, ka dud ruh bad ka waiñ ruh ka dei kaei? Ka dei ka bynta jong ka jingpynhun ïa ka mynsiem ka jong ngi. Te khyndiat ngan pynshai shuwa halor jong kane ka waiñ, namar ba don teng teng ki briew ki sngewthuh bakla bha ïa kane ka waiñ. Te kane ka waiñ kam dei ka waiñ katu kaba die hapoh waiñ store, ïoh phi pyrkhat, oh, ka ktien ka jong U Blei ka shah ban dih waiñ. Te hynrei kam dei kumta, namar don teng teng ki briew ki sngewthuh bakla ïa kane ka ktien. Te hynrei kane ka waiñ, hynrei kane ka waiñ ka dei kaei? Ka dei katu kaba U Jisu u ju pyndonkam. Bad kaba ki khun Khristan haduh mynta ki pyndonkam ha ki balang, ka dei katu ka waiñ. Te ngin ïa peit shaphang kane ka waiñ kaba kam dei ïa ngi ba ngin dih. Ngin ïa peit na u Isaïah ka lynnong kaba 5 dkhot ba 11. Isaïah 5:11. Khnang ba phin shai, 5:11. 5:11, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno: Kordit ïa kita kiba khie dang step ban beh ïa ka kiad, kiba sah ha ban da miet, ha ban da ka waiñ ka la pynshit ïa ki. Phi i ka ktien ka jong U Blei ka ong kordit em ïa kita kiba ong kumno, ïa kita kiba ha ban da ka waiñ ka la pynshit ïa ki. Te ka long kordit ïa kita. Te kane ka waiñ ka dei beit katu kaba pyndonkam ïa u thiat. Te ngin ym ïa peit shibun ki dkhot Baibl namar kan sa ktah ïa ka por, hynrei phin da peit Exodus ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 15. Phin lap hangto ba la khang ban pyndonkam ïa u thiat. Bad ym dei tang katu ka bynta, hynrei don shibun bha ki bynta. Te kane kaba khleh thiat, te ka dei kane kein kata kaba ka ktien ka jong U Blei ka la khang, bad kata ka waiñ kaba la khleh thiat ka long kaei kaei ka bym dei ïa ngi ba ngin dih. Te hynrei kane ka waiñ kaba ha kane ka bynta ka kren jong une u Isaïah 55 ka dkhot ba nyngkong ka dei ka kynja umsoh kaban pynhun. Te kane ka dei ka jingkhot ban pynhun ïa ka mynsiem ka jong ngi. Te lehse don na pdeng jong phi la slem phi la long Khristan, te hynrei phim don ka jinghun ha ka mynsiem ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi, wan da ka dohnud baroh sha U Jisu, phin ïoh ïa ka jinghun kaba kynja mynsiem. Phi ïohi, bun ki briew ki pynïap noh ïa lade. Balei? Namar bym hun. Ki briew kiba don ka spah ka phew, ki don ka family, ki don na dong sha dong. Te hynrei haba kim ïoh ïa ka jingsuk, haba kim ïoh ïa ka jinghun, ki pynïap noh ïa lade. Te hynrei nga kwah ban ong ïa phi, kita pat kiba ïoh ïa U Trai, kita kiba wan sha U Trai, kiba wan sha U Jisu da ka mynsiem baroh bad ka dohnud baroh, la ka jingïoh ka jong ki ka long tang khyndiat, hynrei ki hun. Ki bun bha ki briew ki ong ïa nga kumno? Ki ong, haba nga peit ïa phi nga i hun. Bad ym dei tang ba ki peit, nga hun shisha. Dei na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, tang lada phi la aiti lut ïa lade ha U Jisu phin ïoh ïa ka jinghun, hynrei ym ba ka spah ka phew, ka ksiar ka rupa ka lah ban ai jinghun ïa phi, kan ym lah ban ai jinghun ïa phi dan lei lei ruh em. Namar kata lada phim don ka jinghun haduh mynta, nga kwah ban ong ïa phi, wan sha U Jisu da ka mynsiem baroh bad da ka dohnud baroh, phin ïoh ïa ka jinghun kaba kynja mynsiem. Ngan ithuh ïa phi shaphang kine ki briew ki bym hun. Kumno phin ithuh ïa kine ki briew ki bym hun? Phin da peit thuh bha ïa kine ki briew ki bym hun, bad sa ïit ïa lade ruh, phi sa ïit ïa lade ruh, ïoh phi don kum kane ka jait jinglong, te wan sha U Jisu. Kine ki briew ki bym hun, phin ïohi ki long sniew jinglong bha kine ki briew. Teng teng kine ki briew ki bha palat bad teng teng pat ki sniew palat. Ym ithuh mynno ki bha, ym ithuh mynno ki sniew. Da mon da mon ki la bha shaba palat, da mon da mon pat ki sniew shaba palat. Balei ki long kumto? Namar kim don ïa ka jinghun. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, wan, ym donkam spah. Ba ngin thied ïa ki jaiñ ki nep, ba ngin thied ïa ki jingbam na ka bynta kane ka met ka jong ngi, ba kito ki ïa thied ïa ki kwai, ki ïa thied ïa ki khaini, ki ïa thied ïa ki kiad, ki hap ban pynlut ïa ka spah. Ta ruh ki pynlut beit. Ngam ong ïa baroh, ïa kiba thied kwai, thied kiad, thied cigarette kumta ter ter, hynrei ïa ka bam ka dih te ngi hap ban thied, la ki khaw ne ki shini ne ki jaiñ ki nep ngi hap ban thied. Te hynrei ngi thied beit. Te kane ka jingkhot ban thied, ka dei ka jingthied kaba kynja mynsiem ïa ka jingpynhun. Kam donkam ïa ngi ba ngin pynlut spah. Ka dei ka jingthied kaba kynja mynsiem tang ba ngin shu wan beit ha U Jisu. Balei phim wan ha U Jisu haba phi don hapdeng ka jingbymhun ka mynsiem? Bun ki briew ki pynïap ïa lade ha ka shi sngi shi sngi. Ym tip haduh katno ki briew ki ïap. Kine kiba pyni ha ki news bad kumta ter ter, kine ki dei tang kito ki briew kiba la long, kiba la kham paw pyrthei bha. Hynrei kiba rit ba riam ym ju pynpaw. Kim da pyni katta katta, hynrei ki shu don tang ka jingthoh hapoh ka census, ta ka daw sa tip ba ha ka shi sngi shi sngi haduh katno ka jingpynïap ïa lade ki briew. Balei? Namar kim don ïa ka jinghun. Balei ki mih ki jingïakajia ha ki ïing ki sem? Namar bym don jinghun. Shisien ba phi hun, jai jai, ym ju don jingïamai, ym ju don jingïatim ha ïing ha sem. Shisien bym hun ka mynsiem, ka mih ka jingkhiew khiew khaw khaw, ka mih ka jingïamai, ka mih ka jingïania, bad kumta ter ter. Dei na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, wan sha U Jisu, un pynhun ïa phi. La rwai kato ka jingrwai ba tang U Jisu uba lah ban pynhun. Te nga khot ïa phi baroh ba phin wan sha U Jisu ba phin ïoh ïa ka jingpynhun. Te ngin ïa peit pat mynta, wan sha ka jingkhawai jong ka gospel. Wan sha ka jingkhawai jong ka gospel na u Lukas, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 17. Lukas 14:17. 14:17, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno: Bad u la phah ïa la u shakri sha ka por kata ka jingkhawai miet, ïa kaban ong, ha kita kiba la khot, to wan, naba la pynkhreh ïa kiei kiei baroh. Kane ka dei ka jingkhawai jong ka gospel, wan sha ka jingkhawai jong ka gospel. Phi sngewthuh haba ong ka jingkhawai, ha ka jingkhawai ngi sngewthuh ki don ki jingbam kiba pang ba pang ha ka jingkhawai, dei. Te hynrei don pat ar bynta kine ki jingkhawai, ki don ar bynta kine ki jingkhawai. Te nga kwah ban ong ïa phi ba nga la ju leit ïing khawai. Te ki don ki ïing khawai kiba ki shu pynkhreh kumto malu mala. Te ym da hun than da bam. Te ki don pat ki jait ïing khawai kiba da pynkhreh haduh katta katta, ba da bam ruh phi da sngew hun haduh katta katta. Te na ka bynta kata ka jingkhawai kaba kynja met, ngam ong ïa phi ba phi dei ban leit ne phim dei ban leit. Te hynrei na ka bynta kane ka jingkhawai jong ka gospel, nga kwah ban ong ïa phi ba lada phi don ha kata ka jaka kaba kata ka jingkhawai jong ka gospel ka long kaba pang shisha haduh katta katta, ka mut nga ong ïa phi ba wat pynsap ei ka por, wan kum sha kata ka jaka. Mynta ha kine ki YouTube channel phi ïohi ki bun kiba ai ka ktien ka jong U Blei. Ka mut kata ka jingkhawai jong ka gospel. Phi dei ban long rangbah, phi dei ban san bha ka jinglong mynsiem. Bad phi dei ban jied. Ha kaba kynja doh ngam ong wat ym leit kito ki bym ai ki jingbam kiba bang ba pang, hynrei ha kaba kynja mynsiem nga ong ïa phi, pynlut por ha kito ki shakri kiba ai ïa kata ka jingbam kaba bang na ka ktien ka jong U Blei, kata ka jingkhawai jong ka gospel. Bad wat nym sngap tang shiteng. Sngap lut baroh khoit, wat nym sap ei ka por. Lada phi leit sha ka ïing khawai, lada kito kiba ai hato hapoh ïing khawai, lada ki ai ki jingbam kiba pang ba pang, phi kwah ban jied lut, ban bam lut, ban mad lut kito ki jingbam baroh khoit, nga ong ïa phi ba kane ka jingbam kaba kynja mynsiem ruh, kaba phi ïoh na ka ktien ka jong U Blei, nga ong ïa phi, kat bym pat kut, wat nym pynlip noh ïa ka YouTube ka jong phi. Wat nym sangeh, peit haduh ban da kut, phin ïoh mad shibun ka jingkyrkhu. Ïa ka met ngi ïa kwah ban bam lut, ban mad lut, balei phim kwah ban mad lut ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, kaba U Blei u ai lyngba kita ki shakri ki jong u? Te peit kein kiba kum kino kita ki shakri. Namar lada ki shu ai beit simple kumto tang ka ktien ka jong U Blei, long kumba bam tang ja suda te ym bang. Te ngam ong ïa phi phin pynlut por kum ha kita. Te hynrei peit ïa ki jait shakri, don bun ki shakri kiba ai ki jinghikai, phi la san, phi la rangbah, phi lah hi ban bishar. Kita hi kiba wanrah shisha ïa kita ki jingbam kiba bang, bad phi sngewthuh ba ka dei sha kata ka jingkhawai jong ka gospel. Nga kwah ban ong ïa phi, pynlut por kum ha kita. Wat nym pynlut por ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Hynrei pynlut por ban wan sha kata ka jingkhawai jong ka gospel, bad phin ïoh mad shibun ka jingkyrkhu lyngba kata ka jingkhawai jong ka gospel, kaba kine ki shakri ki jong U Trai ki la pynkhreh bha. Ki la pynkhreh bha haduh katta katta ïa kata ka jingbam, bad haba phi bam ruh phi hun, bad haba phi hun phi ïoh mad ruh ïa kaei, phi ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ha ka mynsiem ka jong phi. Te ngin ïa peit pat mynta, ba ngin ïa peit Jingpynpaw ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 17. 22:17. Jingpynpaw 22:17 ka ong kumno: Te u Mynsiem bad kata ka nongleit kurim ki ïa ong, to wan, bad uta uba ïohsngew, to ong, to wan, bad jar uba sliang, to ai, un wan, bad jar uba mon, to un shim ei ïa ka um ka jingim. Ngi long kita ki nongleit kurim. Ïoh don na pdeng jong phi mano re mano ba haduh mynta phim pat wan sha U Jisu. Nga khot. Ngi long kita ki nongleit kurim, bad ngi khot ïa ki nongpop baroh ba kin wan. Phim donkam ban pynlut ïa ka spah ka phew ka jong phi. Wan tang ban shu shakri ïa u, mane ïa u, ngeit ïa u, aiti ha u. Ngi ruh ngi khot ïa phi, wan sha ka jingpynim ka jong U Trai. Bad na ka bynta kito pat kiba la wan, nga kwah ma phi ruh phin long kita ki nongkhot ïa kiwei pat ki mynsiem kiba kordor ban wan sha ka jingpynim. Wan, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno: To wan, bad uba ïohsngew to ong, to wan, jar uba sliang, to ai un wan, bad jar uba mon, Jar uba mon wan. Ym shym la jied kyrpang tang ïano ïano, hynrei la khot ïa baroh, ba nga da kwah eh ba phi baroh ki bym pat wan sha U Trai phin da don shisha ïa kata ka mon ba phin wan sha U Jisu. Ym donkam ban pynlut pisa, ym donkam ban pynlut spah. Wan ei tang ban shakri ïa u, tang ban ngeit ïa u, tang ban mane ïa u. Bad lada phin wan, ngin ïa peit. Mathaios 8:17. Mathaios 8:17, ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong. 8:17. Mathaios 8:17. 8:17. Ba kumta yn pyndep ïa kata kaba la ong da u Isaïah u nongïathuhlypa, u da ong, u hi u da shimti ïa ka jingkhrew jong ngi, bad u la bah noh ïa ka jingpang jong ngi. Lada phin wan, un bah noh ïa ka jingkhrew. Jingkhrew ka thew ïa ka jingpang kaba la ban khia, kaba la ban slem, kaba ki briew la slem kim lah shuh ban ïaid. La ka dei ka jingkhrew kaba kynja mynsiem lane ka jingkhrew kaba kynja met. Wan ha U Jisu. Un sa pynkhiah ïa phi. Ong kumno? Ong ba un shimti ka jingkhrew jong phi. Bad un bah noh ïa ka jingpang. Lada phi don ka jingpang kaba kynja met lane kaba kynja mynsiem, bad lada phi don kano kano ka jait jingpang, wan ha U Jisu. Lada phi wan, un shimti ma u ïa kiei kiei baroh khoit. Un pynsting shisha ïa ngi. Namar bun ki briew don teng teng ki la thait palat na ka jingpang ka jingshitom ruh. Nga ong ïa phi, wan sha U Jisu. Phin ïoh mad shibun ka jingkyrkhu na U Jisu. Wan beit simple. Wan beit da ka dohnud kaba sngur. Kumba nga, haba nga wan sha U Jisu, nga wan da ka dohnud kaba sngur, ba nga ïoh mad shibun ka jingkyrkhu na kata ka jingwan ka jong nga, da kaba nga wan beit da kaba sngur ha khmat jong U Blei. Namar kata nga ong ha phi, wan simple bad wan sngur, phin ïoh mad shibun ka jingkyrkhu. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu khyndiat i jinghikai. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, ïaroh ïa U Trai.